U Myntri Rangbah ka jylla Manipur, u N Biren Singh, u la ong ba ka jingïakren hapdeng ka ar jaitbynriew, ka jaitbynriew Kuki bad Meitei, mynta ka la sdang bad ka jingsuk ka la sdang ruh ban wan phai biang hapoh kane ka jylla. U la pynskhem ruh da kaba u la pynpaw ba ka sorkar Manipur ka dang ïai bteng ïa ka jingpyrshang ban wanrah biang ïa ka jingsuk ha kane ka jylla hapoh ka jingpeit jong u Myntri Rangbah Duh ka ri, u Narendra Modi, bad u Myntri Kam Poh Ïing ka sorkar pdeng, u Amit Shah. Hynrei na ka liang jong u, um shym la ai jingtip ba bniah pat shaphang ki jingïakren. U N Biren Singh u la kren sha ki lad pathai khubor ha ka ophis jong ka Bharatiya Janata Party, BJP, ha nongbah Imphal, hadien ka jingïalang jong ki nongpynïaid jong ka seng kaba la pynlong hangtei. Ha kane ka jingïalang la ïashim bynta da u Myntri ka tnat aiñ ka sorkar pdeng, u Arjun Ram Meghwal, uba dei peit ïa ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka party BJP, u Sambit Patra, ki myntri ka kynhun myntri jong ka Manipur bad ki MLA. Haba ki lad pathai khubor ki la kylli ïa u Myntri ka aiñ ka sorkar pdeng halor ka jinglong jingman jong ka aiñ ha Manipur, u la kyntait ban ong ei ei. U N Biren Singh u la ong ba la dep thaw ïa ka komiti kaba la khlieh da u K Govindas, Myntri jong ka Manipur Cabinet, ban bud dien ïa ki jingeh jong ki jaka ai jingïarap ba la thaw na ka bynta ki briew kiba shah pynkynriah jaka, kiba shah ktah ha kane ka jingeh kaba dang ïaid shakhmat. La thaw ruh ïa ka sub committee ban bud dien kham bha ïa ka kam, u la bynrap. Ha kine ki khyndiat sngi, u nongïalam ka liang pyrshah ha Lok Sabha, u Rahul Gandhi, u la leit jngoh ïa ki jaka ai jingïarap ha Jiribam, Churachandpur bad Bishnupur district jong ka Manipur, bad u la kyntu ïa u Myntri Rangbah Duh ka ri, u Narendra Modi, ba un wan jngoh da lade ïa kane ka jylla ban sngewthuh ïa kaei kaba la jia hapoh kane ka jylla kaba dap da ka jingïakynad. Ka Manipur ka don hapdeng ka jingkhynñiuh jubor la shisnem tam, kaba la sdang ka jingïakynad jaitbynriew ha ka 3 tarik u Naitung jong u snem ba la dep, hapdeng ki Meitei bad ki jaitbynriew Kuki kiba dei ki riewlum, ha kaba kane ka jingïajia sngewpher jaitbynriew kiba i kumba kim lah ïa pynbeit shuh ha Manipur kaba dang bteng ruh haduh mynta. Kumba 220 ngut ki briew ki la ïap bad kumba 50,000 ngut ki briew ki la phet krad na ki ïing ki sem, ki shnong ki thaw kiba la shah pynjot shah luti bad kiwei pat ki jingjia kiba sngewshyrkhei kiba la jia ha kane ka jylla.